hakan ni kapor ngai khoblei na kamta jong pi baro ki baya pe lengba kan ni ka channel kan ni kapor tu train dor kat bat pi hakan ni ka klimat ka menta ngai pa lengba kan ni ka khobor long jingker khu ka ba krau ya pi haba pi ngabat pi sa skor kan ni ka jingkai hakan ni kapor ni phai ka wei jingkai ka ba don kam ha bat ya ka ba baro bar khoi ngi la ju tip ta ka jingkai bat kata ka ni ka jingkai jong ka jing duai trai beng se khot ya ka baro ki barang kristan ya kan ni ju ya penon kam ha bat ba kan ne ka jing duai trai ka de ka ba i wei baro kan balong kristan ya kan utip bet bat bangi je duai bangi splendid ya ka te nrei bun sin bringim yo i ya kata ka jingmut bat bangim jule ru ya ka kumba ka de ban long te hakan ka por ngin ya yo artli ki jingmut nakane ka jing kai jong ka jing duai trai ka kini ki jing kai gelong ki ba don kam ha kini ki jingmut kilong ki don kam ha tang artli ngan sot nakane ka jing kai bat hakan ka por ini ya phai na kong e ya ka jingmut jong ne ka jing kai jong ka jing duai trai hakan no ka dur bat balai ba kami kane ka jing kai jong ka jing duai trai bengi ju ya khot jaka mano bala ju perkhat ya kane bat halor kan no ka rim ba sawan mi kane ka jing hikai te hakan ka bentang ini yo bantip ya kane ka ka jing mut jong kane ka jing hikai jong ka jing duai trai habangi phai ya kane ane ka jing duai trai ka dei ka benta ka ba kini ki apostol ka por ko mensua ka wei ka ba ngilap ya kane kum ha ka por ha tin ke jong blai ngilap kum ya kane ka benta bangi ni siam na ka gospel kat kum Matius no ba khan nyaw khot ba khatsan khan riu ni kum ka wen ke jing jia ba bale bing sayo ya kane ka jing duai trai te hakan ka pentang i badon wei orang ba badon ya wei khon ba panghor yaw ne khon ula pha ban pha duai haki senran ki jong u te ki senran jong u pade kim simala bat ya utau khon la walam hakmat ki jong jisu ban on duai sama u khnang ba unju jem no na kata ka jing panghor te kan ne ka la pen perkhat haka jingmut jing perkhat ki jong ki senran ba hakan no kadur ba maki ba ki duai ya uju ubreu u klem yo ya kata ka jingkhia bat ba u jisu pade haka ba duai ma u yo ya ka jingjob ti kane ka long ka ka bangi lap hang ni ka ba hakan no kadur bangi sayo ka ne ka jing duai trai kam dei ka no ka ba la hikai yang i halor ta haka ka no rim ba kum no ngin duai kum no beginang ban duai tiladakan dei tak rukom ki senran kin jin dala perkhat bat bakin jin dala ong ya utrai jungi belum Jesus Christ ba ko trai tu hikai ngi habangi duai ban bamja ka ka bangi ban duai nang ta habangi duai ban polis tangi mane ka bangin duai kila dei ban kerpat kum tala dei tang ban nang ban duai te rei kam sumna long gupta kini ki senran ki keli be tang ya ka we gi jingkeli ka bong ko trai tu ya lam yangi tu hikai ngi kum no bangin duai bat bangi i ba utrai jungi belum Jesus Christ kum ju u hikai ya kata u ya thu ya gane ka jing thu bat kat no ngi aingu yo trai bo blai jungi ka ba ulong basbun kata u ya thu ya gane ka rukom kum no ban duai te hang neng yo i bagin gi senran hadin gi ladep yo ya gane ka jingmot kim simla keli arsen shu maring su thu ka ba kisran ru haba ki keli da ka jingmut uji suru uyo i ka jingmut jongki u batai ru katkum ka jingmut ka jongki te ka phang ka ba kongsan hangne bangi su thu kai ka ne ka jingmut jong ka jing duai trai ka dei ka ta ka ba ki ni kisran ki kwa haba ki duai ka no ki dei ban yo ka jing job ka ju haba ki ya leilang mar jisu ki yalap ko mau jisu yalap ki duai ko mau jisu duai ka cu ya ke berkhot kile ndrei ke don ke ji per hata ka jing job bat ka jing bom job te ka jing kwa jong ki senran hane por ka jing thang jong ki ka long ba kum no kin duai mar ki tip ka dei ka buj ka bari ka don selendet ka jong jisu kata ka buj ka bari lane halor ka no rim ka bau blei uju babej ya ke ka bau jisu le ka maki pade kam simlalong te kata ka jing kwa ka jong ki galong ka ba dei bat bau jisu ru klem artatin ya gane bat klem da pen slem gane u ai bek ya ka jing batai bat kane kalau ka jing thu ha ka ba kumno ngin duai bangin yo ya ka juba pha ka jing im ka jongi te kata di ka pon ban kong bang kwa ba phai gane ka por te i we pi we baro na deng jongi ki bala long ki kristan bat bang la ngai
ha ublay nglangit nga priang Yesus no penim bar khoi ngai bakane kalau badon kam bahaya ngi bangin tipikal rule komno bangin duai khnang bangin yo ya aga jing jubam te bangi phang ne u Yesu u ya thu hakane por ya kita ki secret nani kita ki par ri jong kane ka jingmut ba nakane kai ka bu Yesu ule ngi lap ya kanorim ka ba kraw hang ne tel dai ngi lap ya kane kai ka bu Yesu ule bat mangir ngi abut kumta ngai bakan nong ka jing jong iwe ru te muntatung nya phaino baran sakine ki buit ane kita ki kendon ha ka bakumno try jungi bolong Yesus Christ uyo ya ka jubab bat balai pasai jubab ya ki jing duai jong u kan bai jong senran pat klem jubab setia tingnya phai por ya kane ka jing duai try bangilam na gospel kat kumathios ban riu khot ba khandai du khat lai ka ba ha ka ne ka jing duai ngan ong jisnon bar khoi kan tien ka long kom ne ka ne ka jing duai try ka dei kom ne ko pa jungi ba habneng long khoi ka te ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon jong me ha ka khandeu ko ma habneng to ai ngi man tang jing bam jungi ka ba hala ka sngi to ma jungi di kang jungi ko mangi ma gi wal sniu ngi to wadi ala mingi skin persoy nrei sumari ngi ka ba sniu na ba ka jong me long ka hima bat ka bor bat ka buromru hala ka arta amen te kini kita kentin nak bau try u yalami ki seran por kumno banduai te ha kini ki kentin ka syong kata ka buj bari ka bangiu iya kata ka norim ka bau try jungi belum Yesus Christ ulong bad ba balai basa yo jing jubab te ka kong ya phai ka por ya jing mut ka kong ka bong ko pa jungi wa habneng ni i kan ka buj ka kong ha ka ba kumno bau Yesus yo jubab ka daw ka long hang ne namar bau Yesus u nyol bat u khen ya u blei hangte hejrong ba u dei kumuk pa u ba hakane ka perthei ka jingmut hane ka long ba ya u blei ngim dei ban su khen be blei ya u reng da khotri u pa ban khen u kumuk pa la ding yo ya kane ka jingmut ban khen ni ban nyau ya u blei kumuk pa ba hakane khandeu ka ta ka de jingmut ka baning kong ka bangin yo ka jing jubab ki jongi ha bangi duai te bangi phai kumuk pa ba hakane khandeu lani ong pa u pa bor kan khandeu unthi oi khun te ngata padel ni ong pa pe ke porslam ta subhasa tisti sibet un jubab be hoi ngan wan thiet balada u kleman thiet ru ngila ban keli namar beli ngila kan bad umar khmat ngisania yu sispa na sispa uru un haban perkhat nam ta lagi jong ki khun mar beli ba ngi ngisania yu te ngata padel da lada ngila ngi ladang klem yo e kata ka jubab bani klem yo e kata ngin ong yo pa o phi te kom tam ta ter bat apa kanu khan wai kata ka jing kerpat ki jing markum pa un haban ngap bat ba un ai te kata di ka poin ka baningkong subo menta wat habangi phai wat ka im jong kan ka do mar ka ka do along baru-baru ba kham kam menta subu ko mu Jisu wat yala deru la ri phai ki jing uru ha kan ne ka perthai ba uwan ude ukun kong jong ka ying udon ki para uhaban psa nalor kataru udon sagalang khatre uhaban le jalap nang tang isu thu bau pa ha ka do Joseph por ula klat por ba ma u la le chaka jing yalap mission trip ki jung u baru chulter ki license tam ki jung u badon ka perthai tengi su thu wa ka bam ka di ru uhaban chania how blay ukpa te habingi phai shu sum ka weru nakaliang kumkan nuksau Moses uhaban psai ki 100 million ki jiu nalo kataru don ki men ki jong u kum u Aaron bat ka Miriam kineru ki ditang ti ki dependen lagi bab syapo jong u ti uhaban psa ti hakan ka por ka penlong yu uru artat bon kenya u blai bo de kum u pa hakan ka khendeu ti ka ne ka kom perkhat ka kom perdan ki jong u ka penlong yu blai haba yu i ba ula chania lut u blai ru u ai lut te kata long ka poin ke maning kong la ding kom yo eno blay ngide ban chania lut ngide ban ai ti lut khamat ka jong blay u blay utip wat shwa ba mangi mut bang shwa mangi perkhat ka ba ar pat ngari kani long ba khui ja kerteng ka jong me kamul ayu kan ne ka bong long ba khui kerteng jong me kan ne ka kren ya ka jing mane ka jing aro ti khandang pa u blay ai ki jing jubab ki dwai ki jing ngi de ban ki briu ki ba don ya ta ka jing long jong jing mane ka jing aro hakan ko dur ka ba balai Jisu ong kan ne mar ka daw long mar ba u im shwai la de kum ta bat u long kum ta ya la de habi phai ngi la bi kan kum ka
nuksana gospel kat kum Lukas tong basi pheu khot ka ba ar phuwei ka bangila phang to ba Jisu umane uyaro khane khandeu long ba umane uyaro usat kamen ha uman sim khoi tela dangi kwa banyo e khmak jong bleng de banong ki breu ki badap da uman sim khoi bat bangin man nengin yaro yu mar khane ka jingkwa ka jong blei ha bangi phai kat kum ga yo ani song ba sar khot ar phulai ka ba u blei u wat ki ba kum kita ki ba mane yu kum ki ba mane yu ha uman sim ba khoi da uman sim ba khoi kumayu akren berkata kan teno Samaria te yo iru wat haka bau penon kam hak por bau duai kumani lap ngani na gospel yo ni sono bakhat we khot pa saud so par yo ira ko por hak por bau duai ban permi pat ja u lasara sa por uda mane uda yaro iswa kok panga ngu ya me kom ta ter te tang tang jim yo ki bring ju por khat yo ola dangi kwa ya kata ka bangin yo egi ju bap ha ga jing duai ga jongi ngide bni ro iswa bulai ho cha kalong ka badai kata kak tin yo bulai ga thu hang ni kom ta Yesus lai kom ta nrei la dangi long kita ki beri ki pamane ki bayaro yu ha baro ki por kalian kato ka ba ni sule tangkum kerkom ha kata ka klimat ka bangi penong ke jing duai te ila de artli ki benta nata sisu sakane ka wepat ong wan ka hima jong me kai kane ka jingmut wan ka hima ka jong me kane ka jingmut ka theo ya kata ka jing kwa ka jong ngi kum ki beri ko mau Jisu wan jing per thei ka jing thmu ju ko long ban pon wan ki beri baro seu ban pen nge ki beri bar khoj ba kan per thei ha kan long ka ju ma ka long hang te habneng ha ga ar korin long ban riur khot ka ba nkong blei kwa yangi bangin long tikin long ya tre lembat u te ngide ban long kin long tre lembat u ngide ban don ka ju ka jing long te hang tau blei usai ya ka ta ka jing kwa ka jungi nang ta shu ru ka wei ha ka jing de ka ne ka bong wan ka hima ka jong me ngide ban long lupa ha bangi kerpat yau blei ngide ban long lupa kita khot jong ka ta hima ka jong blei ha ka ne ka perthei te kai ka ne ka jinglong khota ki hima ka jong blei nya phaim ta ka hima ka jong blei langi phai ka ne na ka romong ba khat saut khot ka ba khat nyau ko ong ba ka hima ka jong blei ka dek ta ka hok ka jing suk bat ka jing kemen ho mun sima khoi tengi isran balai kimyo ki jubab ka da ko mar ba wat ka jing kala ba mur ka mar tikna bhai ki Petros ukule benile da ka do ha ka ba ki mut ha to por ba lamut ba jusule thu ya ka ba on sa IT u shakinong pop hi hang ni ngi ki baro ba wat ka cingkala ka mut isran ha ka to por gidang sedang man bulele gidang kham gidang haban yak sai ba ha ne ka banta jong ka jing penim te ha ba ki 5 Jisu balai yu jubab ka da ko mar ka hima ka jong play ka de ka hok ka jing suk bat ka jing kemen humun sim khoi ka karan yu jing lom sim ru kalong hadu umun sim khoi te kala don ka jing pher te ka jingmur hane ka long bangi don kamban long ki balasan ka jing lom ka jam sim ngidem nya batch ka ne jing san tu blay un sneu ka jing ruai ka jongi nang ta shu nya phai sa ka ne ka wei pat ka bong long ka mon jong mi ha ka khandeu kum ba habneng hang ni ngila dep yu to ka bong kumba habneng ke jing kwa jungi ke de manlong ya kata hima ke jung blei kan wan kan khendeu bakan don ke jing suk suda kan don ke jing kemen suda kan don ke jing le kan don ka thama kan don ke tai ba bar khoi la tip ya ke jing penim nata ka wei pat ke ber ke kham khata ni ke de ke to ke jing ong ba long ka mon jong mi ha khneu kuma habneng ni ya phai mata kata tai to ke jing ong bong long ka mon jong mi bun sen ublei shimla ayangi ya ke jingju ba pha bang ngi kerpat yo blei bat bangim yo ya ke bangi don kam ka daw ko mar ba ngilong ki ba saila persya e ka mon ko jung u ngi u Jisu wan hang ne perthei kalong ka nuksa kum yangi ki breu ti eto ko por basan phnai u ula haban yai leng ba da kata ka jing yap ka ba trem hlor ka ding phna Jisu to ko por lo ong ko pal no mon ko jong me to ai ka ne ka khuri kan lai no nga ka ba mut ka jing yap ban lai no ka jing yap trim halor ga ding phna ten re ngi i ublei ku pam sha e kata bat ulah haban yaj leng ba te u haban pendem ka mon ga jong u tel dang lam pendem lut ja ka mon ga jong i ha ka ba ublei u nyalam yang i kata ka ke jing kwa ga jong blei te ublei un ai ke jing don kam jong i mar balei ha ka jing im jong i balei ublei ai ke jing don kam ke jing jong i ka da ko mar ngilap kum ga ne ko ke bentam ngilap na ga ko spel kat kuma thios ban nyur khot ka ar pho ar ka bong sibon kin yong ha kata ka por ha ta ka sngi bisar hatong im semla le ikam ba jong me hatong im semla ya lap ka jong me hatong im semla be ik suj ka jong me tekin saya sait kum ta hata pon la rai pen rem ya ki breu ki jong blei hi ke balale tam pen lai ki babon ki khoi ki riu yai man
te habangi pai kan ka ketin ke jong bleh to kadon ka to ka jingmut ha ka ketin grik ka wanra ka batai ketin kasi jungi hak tin pareng syai kamut kontem ke jing mut kasi jungi kamut ka balong yele persya ka bayan mon te yakaning i kum kan uksam ha ka Bible kum kan uksa u jawab ulung to briu ubala le sibun ba ki kam ki ba krau la job sibun ki thma re ubale mon ba u yaj mon ba de te kai ka ba jia ka chim ko jong jawab ha ba khat wai u yap ha ka jing sya pen rem na ta ba de ya phai sa ka bai pat ka benta ka ba kum no ngin yo ki jing jawab ki jing jongi ka wai ka benta ba ngosan ka long kum ne kat kum na ke jingmut ka ba trai jungi u ya thu ya ta ka balong ri ha ka jing im ka jung u to ai hangi menta ka jing bam jungi ka ba hala kasing kasing hai por mun shwa por bang pariatip ki nang ikai bam shwa ki batai yong ba pe u blei u kwai ngi ba ngin pan ka jing dan kam jungi tang na ka benta pendap si singi nang ta ngim dei ru ban kan sheo te hnrei ha bang i phai hang ne kat kum ka ne ka jing ikai ka long ba ka nom dei kum ta ka jing bam ru kam dei na kam ta jong ne ka do nang tangi deru ban kan seo kum ya kaspa amar bale ladangi klem kan seo kata kan ka bal ngilab ka sithi jong timothy sau timothy ban ningkong long ban riu khot bakhan yo khandai gong ki ba kan seo ya lade ya kan horim ka bahaya ka por la we khnang bakin yo bat khak ya kata ka jing im ka bal long ka jing im ka ba shisha te hang ne i ba ka jing kan seo ya kaspa ru ka biang kat kum kan ka ketin ke jong blei namar bale ka long ta kan rim na ka banta ta ka jing im ka babha nam ta ka lawei te re bangi phai su hang ne ka wei ka jing mur ba kong san ha ka ne ka banta bong to ai hang im ta ka jing bam jungi ka bahala ka sing ka ne kam theu ri jing bam ka ba ka do ka ane ka ja ka do bangi ngi ju don kam ya ka ne hala ka sing re ka ne ka theu ya kata ka komitmen ya kata ka jing IT lut ke jong ina kata ka burom ka jong blei ban ei en rakam ka jong blei namar ya ka ni ilap arteli ki ne ki kentin jing bam ha ka tin ke jong blei ke badon kam hadu kata ka ba ti ka nuksana ka pata jongi ko bau jisu ule bakan long yang iru ladangi im kuma imau kata ma u blei ru un sai hangi ya ka e ka bangi dan kam ka baning kong in labi na gospel yon song basaur khot ka balai pholai bong ka jing bam jonga ka long bangan yo le ka mon utaw la pha yanga bat bangan yo ban pendep ya ka kam jong u ka ne ka ba kisran ki kli jisu bat ki pechu jisu sisen ka bai u klem bam jing bam bat ki lengo hakan ka dur bat ba jisu u yo snge bru tibek ta uang ba ka jing bam jonga ka long ba ngan yo le ya ka mon jong ta bola pha yanga te ketin jing bam hne ka theu kum ne te sa ka wei pat ka ketin jing bam ngi lap hne ka long na ka banglam tin jong blei ka long na gospel yonis ka kat kum yonis ka long ban riu khot ka ba san phun yo ka ong yin ketin kum bau pau ba im ula pha yanga pat ngarunga im do to pa kum ta uta ba bam yanga yo im kain danga te kini ki ketin ki pencisya hangi baro lada ni nilalong sisa ko molong jisu hi jisu ha ka ne ka bentang yu i ba ka jingbam ju ka long pon yo le ya ka mon ka jong utaw bala pha yu nang tai sisu uong kumba ukpa ba im la pha yanga ngarngo im do ta ukpa kum taw to ba bam yanga yo im ken danga kini ki keten ki ai kan uksa ya ka jing im ka jongiru kumba u jisu wan ke perthei usani lut thau blei ukpa kumala batai sakmat te u yo ya jing jo bab da ngi san ya lut thau jisu manta balwan ban IT ya la jong ka jim ngiru ka ju ngin long kumta nang ta sisu ska wei pat ka ba don kam ne ka long to map ying ini ya ki rengkang jongi ko mangi map yi bal snew yangi ka ne ka jing im jongi bi bangai ba la da ngi map ki bal snew yangi u blei un ai ka jing jo bab namara da ngi dang bat ya kata ka jing bat ngosi yano ban ngin pat map yano blei ru parlahi ban map yangi kata kalau ka jing kwa ka ba blei kwa ya ka jing im ka jongi nang ta sisu ska wei pat ka ba nyo ka bong wala ya wat ya lam yangi jing men shoy ru sumar yangi ka ba snew ngitip ba usaitan ulong ba kham krau ya ka jing ba jongi lada on yalam yangi jing pensioy ba lada klem de na ka bon jong blei ngin syarem bat kan ka do ru kalong hikum ta ka yalam kakit meraw yangi sya kata ka jing jot ya ka ba ngi mla ban yeng la da ka de tang ha ka bor ka jongi ten re ka wei ka banta ba kongsan hang ni abangi su thu ya ka ni ka de kata ka jing im jong ka jing IT lut
habangi trei ka kam jong blai barbor ngi de bandon kata ka jing perkat ban ngi ban fokus hakah kam ka jong blai barbor telada nya phai ane ka jingmut ngi ba ka badon kam hang ni ka de ka ni bat kata ka long habangi ya phai kum ka nuksa ha ka jing ya mari res lada u ala ni phai ka jing mari res unung mari res u kuloi te rei habangi phai pat gitu ginong ya mari hurdle ki slam marbale ki haban ran sit na we uding sha we par uding ya bala khang persya hakat bagi nang mare te ka jingmut hang ne ka long ka bang ni don kam ban bu e we ka jingmut ban ong trai nga trai nang ta kam ka jong me ban yo on pendep khambun ka kam ka jong me ai ba kini ki kinja jingwit jingwiang hakane ka do men yarap na ka bentai jonga ngan dadon kam ngan le bon ni kini khnang bang yo pendep sibun kam ka jong me habangi phai kaning yu i koi ki jinglong ba bha hang ni na ka jinglong jong Petros kat kum ga Yohanes kalnong bar phuet khot ba khatsan khat nyo ka ba u Jisu ka por a to por kalong kum ka jing tju yau Petros u kli lai sin u ko Petros to mi e janga lai sin u kli bar Petros baro lai sin u jubab beja kata hoi trai me tip banga e jame kata di jinglong jongi i we baro ba khanang ba kam ka jong blai kan nya chprang ni de bandon hakane ka jing fokus nam ta kam ka jong blai kumba u Petros udon be sisur si jingmot u blai kwai ka kum kata bat ka khadu khadwai ka long ta ka buit ka bari ka ba blai u ai ya ki jing duai ka jong ki ri khut ki jong u kuma Jisu ulong kan nuksa hang ni ka de kan ni bat kata ka long na ba ka jong me long ka hima bat ka bor bat ka borom ru hala karta amen te hang ni kade kantin kini gilai teli to sauteli kini gi sauteli ki jingmot hang ni gilong gi badan kam ha we ke jingmot ba konsantam eng ni galong naba ka jongme kane kantin naba ka jongme kamut ka theu nak ka benta ka jong blei haki e ki baro nata na ka benta jongme long ka hima bat ka bor bat ka buramru te kai ka bangi le ko mau Jisu yeng hakan ka perthai ban ya lap nafta ka buram chung sim la sim ya ka buram halade ule iki bro tang na ka benta ka jong blai ba tin jong blai ka ba uda pendem rit jelade tang na ka benta ka jong hi u syakri hakan ka perthai te de hang ne ka bo blai u wat je ka chim ka jong ngiru kum ju la pha chane perthai lai nge ka mon ka balai loi te habban bisyar hang ni la hang no ka light hang no ka let ka jim ka jungi la dau blai yo i jim jungi kam long fit kam long biang hane ka benta gim la ban yo ki jing kam jungi ba du blai sum la penam kam ngi bat ka ne di ka bari mara tin jong blai hane ka ong na ba ka jong me phi ni tin na ba ka jong me long ki hima ka bor ka prom ru ka ti tin jong ching mane ka jing ro ma yo so chakmat ba bang yeng nam ta kam jong blai ni de ban don ka ta ka jing long jong ka jing mane ka jing ro kini kin tin de ki kin tin jong jing mane ka jing ro bor rei haba ngile kam jong blai kam de tang manong tang hak tien ka de banong hak kam kham tam e te hang ni kun ba yo itu ki lai kin tien ka bong naba ka jong me long ka hima ka bor bat ka burom ru kai kane ka hima ka de na kam ta ka prom jung haba ngi suom tangi yo ya ki briu sha ka hima ka jong blai kam de bangin don ka ta ka jing sarong kum ganuk sam nong oh kini ki briu de manga bola penim kini ki briu ke bagam nata hatom ya phim sum la penim danga ta dang yo ta ka jingmut kalong ka ba ya blai un pun kam yo to briu nang ta susu kai kani ka bor ru ka de kata ka ba la dau blai ai hangi ngim de ban penon kam ni ka bor na ka benta ka borom la jong ta ka self interest kam de ban don kamil de la ring pen kamil de katangin du ya ka jing kerku ke jong blai nang ta ka burom te bangi phai hang ni ban pan kut no e ka ni kwa ban ai artli ki nuksa ka wei ka bangi lap na ka kitab Deuteronomy kalong ba arpheu khot ban kong bat khat ar hang ni yu i ka jing ya de Moses uklet khat por ban ai ka burom so blai Hashua ban penmi na mo siang bat tang na ka ta jong ka to ka dau hiru uladu leno e la jong jing ban le rung syakari kanan te haduk kan no le la dangi sim ya ka burom la dau blai yo i bangi sim ka burom jong blai kat ba ngi im ne pathel la dau blai lo ai ngi ta ka bor blai un sim mar blai bad udai ba yo i ya kata ka bansawan utip lupa ke bansa jia jim jongi ngi tip balai ba blai sim la ai hangi ya kata ka borba sim la ai kampa ka wei na ki jinglong ka ba ngilap hang ne ka ba Jisu udon bat ba ngim sim la yo ai kata ka de kata namar ba
ni sim ya ka borom ka don ka we ka jing ja ha ka we ka ngayo ka we jing thu khana kum no ba ka ta jing thu khana ka ya thu ka ong ba don we briu ba kraw ba ble lop nan kam yo to briu ha ka kom ka ba dei pha ba u to briu long na ma ro briu ba kraw jong ble kata haba ya lap mu ki briu ki la wan na ki chaka ki ba pher na ki ri ba pher bat la ong ba hadu ba la do phai sa khmat ro issue ya to pa ba dang ta hamba phai sa ka mon ru mi issue nang ta sa ka diang mi issue sa den mi issue teulas ngeu sarong yala de hata por kai ka ba ong ba hak por wa koren ke jing sing yala ba phai sodong wong hak mi ka perthei per ko wei kala pechanga uklat ya kata o la sunga thoi la de ba la baklai kata o la klet noi ka balai burom hak khamat ke jong blei ta kai ka ba o shau trai ha jaka ban ong shau trai wong pan ban ka perthei kala pechanga tanang taru blei lo yu ka donot na do ta ko por la sim no ya to breu naka ban ai hau ya tak buram ban pan im ya ki mesim la jit no ki wei pat bat ya upat long ba ula ai no daka jing pangyap siliang bat ula sim no ya kata ka ministry naka ban tam chakri ban pan im ki mesim na mar tang nei tai dau ba khendiat ula long ha jing pangyap siliang ula long bedridden ha baro kisi jong hadu ba undayap te kan ni kalong jing kai bangla yo na jing kai jong jing do ai try ba kat no kalong bron kam bani kong isu tho ne ka por ka pon ka bani kong kalong tani kwa manong ginong thuai kan ne kalong kata ka basic doctrine ka jing kai ka ba tan rai haswa bangin yo kiwe patru kita ki rukom kumno ka bangi lap hang ne ka ba jisu la ai ya kan ni jing kai jong ngi bat ka ba arang ne kalong ba kum ki breu abangi ema kan ka perthai manta tongin nam sim ya ka borom halade hakan no ka duru rei bagi dem nan kaman khendu badgin khen be tang nam ta ka borom jung blei lagi le kan no ru ai be ka borom su blei sa ai sa pan kup jingi hakas ta ka klip mat nda ha pagila poi abangila klat no na kan ka do hakata ka baun ai ka bainong hang ta un sa ai ki berkhoj bat di kamba wat na ka do na do kan ka perthai hiru un ai be tang itu ki bri ki ba don gini ki jinglong nadu kabasdang kumang layu sngo hakane ka jingkai jong ka jingduai try te kamne akane ka jing hikai jong jingduai try kamdei ka basu layo ya ni bisu su aya kane ki senran ki su kali ya to khlem jingmut rega don ki jingmut ka bayar bat hang ne ka por yo arteli ni ki pon tika badai ta ka ngata ka norim bat kata ka lifestyle ke chim chungi ke teki bangai ke besisha ke jong o tela ngi la ban long kumbalong jisu kana por bang wa ai kana ruksa dala dehi lo ya thu klemda buri nangi teki buj ki jong o te ngin yo ya ki bro khoj bangin kam te ngai kalong ke chikar kho nam ta jong phi ke pasap ya kana ke jing kai kana por te kan pon kuno tang kan ne nam ta ka borom jong o amen te kana ka por menta ngan duai na ka menta jong phi bu trai un ai ya kan ke jim thu ngai tang brio rei mun sim khu jong blai kham tamai ban kata ke jim ke jong phi un ai ya kata ka jing sempang bat un kren ya kata kham sim ke jong phi long ba ka jing paslek mun sim khu chan pan lai ya phi ne por ngan bu ke jing rai khan ya nam ta jong phi baro ki ba ngap bal penut ya kan por kan klip mat try blai pa jong aba ne try chemikin trying IT na ka jong baro khoi ki ba ngap ya kan ka khobor kan ka por ka general kan chemikin try kan long ha ka jim ke jong ki try ai da ka jing pensai ke jong me na siapa blai jong ala ba ka jing try ke jong ben sim khoi ja bar khoi ki nong ngap blai jong mar kan ne ka long jidon kam ba kraw tam e ni ki sngi ki ba menta ban yo ki briu ki ba long kum ne ki ba kloi ki ban len lade bat ki ba IT lot bat ki ba train nam ta ka borom jome khlem da sim ya ka borom khlem da sim ya ke nagam ta ka self interest nre atrain nagam ta ka borom jome bat jome atrai ngaduai ba baro kini ki biwas kini ki ba page nam ka ni channel ka por bakin yo ya ka ta ka ju ke jingmut bat bangini troilang nam ta ka borom ka jome na ha ka ta jong jisu ngaduai tin khniat amen